New Trip National Youth Front HNYF East Khasi Hills menta kasngi kalapan pawe kajing sngokia ke bedai bat kajing khot ka sarkar ya katenda na benta banyo penyaj eki kaliket nongpang ni emergency service ni 108 ha kajela hadien ba ka sarkar kalapan kut no ya ka kontrak bat ka company GVK haba keren cikilat pathai khobor u assistant general secretary ka GNYF East Khasi Hills u ba tali bor swer ule thu bana pedengki new tali ki company buan tep tenda kidon lai teli ki papas ya ka technical bit pat ka basa kadai sah ka financial bit ula ong bana pedeng kita ki lai teli ki company papas ki kan thop ya ka medulans ka ziket sa bat global health service ya thu ru bana pedeng kini ki lai teli ka madulan kala don kidak saw ha ka jing penyat ya kum kani ki kam namar kam la siu tulop ikinong tray jen riu benai shaki covid waria kat baka gikat saru kadang dak saw bat ya kan nilai kadang don ka CBI inquiry halor ki kam bisa tingka ula ongru bakat kum kajing bot dien ka seng hadien baka sarkar kala penkut ya kajing IT pan penyat da ka GVK EMRI ka seng kalap baka sarkar ling baka National Health Mission NHM ka penyat hi kan kajing ai jing syakri na kata kata ka seng ka sngodai panamar hakini ki por baka sarkar ka penyat hi kam jumi kanu kanu ka kenrum kenram na kata katau ka kwa baka NHM kadai ban beteng ban penyat biang Shushu ula ong baka seng ka yo jing tep baka sarkar le asi kan penlong ya ka financial bit la shai ka sngi mat ka seng ka kwa ban ai ka kerwo bakam dei ban be ai penyat shaki pandu na dor tam Henry banda pensiong nong rem balada ka airu kadai ban ai shaki company ban ommi kanu kanu ka kendum kenram kom hakis nem baladem ni na kaliang kaseng HNYF East Khasi Hills District ni kwa ban don ka jingi kran kandiat ka baydai begini ka emergency service EMRI de nadu manusia ka ni ka EMRI ka ba la penyat na ka GBK la mi bun ki jingtut ni na kaliang kaseng la don benta bat ki nong tray bateri po ka EMRI bat kani ka company GBK de hadin nang tu hadin ka jingkut jong kani ka company benta ni ba don lightly ki company ki ba lawan bantap ya ki tanda dan nakini ki lightly ki company ki balapas nakini ki lightly ki company ki balapas ke berdikong kadai ka medulans ke baar kadai ka jigetza bat ka balai jigetza bat ka balai kadai ka GHS dia katkum ke jingwat beniak ke jungni hak baidai bat kini ka isu kalong ba kini ka company ke berdikong ke medulans kelaju don teng ki red marks kebaar ke jeget zaru kelak don ke red marks ya kabalai hidup mentang idang wat empat lap ya kanu kadak keba pentok keba tok bria jong bani ka company ke balai ngendang ya skmat ibanan wat bani ak bai dei begini ke company ke bani kong kebetulan ke jing red mark ka kalong ba hakaba kamla ban siu bai tulap kamtam hakapor ba yaki uni kunyang jupang covid dikitu ki covid warriors hapo adu nriu benai kan ni ke company ke kamla ban siu yaki staff gitu ki covid warriors hak by day baka salary jongki kabaar ka jeget za katkum ka jing wat benia ka jongi ngilab ba kani ka don case CBI inquiry hadu mata kabalai 4 lab hadu mata kadang don be ka clean chain te kabani kong ka agenda ka ba ngikwa ban kan ngilak watch out na adu ba sedang ni ha by day be kani ka emergency service ngibut thong bai hadu mantaru hadu katkum ka jingtip ni kidon kumba nyau teli ki company ki balatham ban penyat ya ka baidai bekani ka emergency service kini ki lai teli ki bangi batai fi kidai ki bala pas ka technical bit mata kan sa la shai ka sngi thrai kan dai ka financial bit dia kau point ka bang akwa ban kan ni ba ka sarkar la shai kan pli ya ta ka financial bit hakat ni ka financial bit ka sarkar kam dai ban kemen than tang ni company ki bayat bilo nomor kani ka tanda kani ka kam kamdi ka kam ka ba long productive ka ba yu nong menu kadai ka kam jong ka help kot ka kya ni hab ban perkhat ba mdi tang ba ong ba don ba ya dulu ngin kemen no ba ka ya juna dai ka sarkar kadai ban perkhat ba ka bai dai ba kani ba wat num ai lat than ba kin ya than hadu kata kata la da ki ya dulu ki hab ban kamai
Manu berjenjar pat jenjar hi kitu kinong terai ki baterai hang tu. Te nakaliang jungi keseng ni kwa ba hakikam badai bat kani ka emergency service kadai benlong kam dei su benlong kum hakipor balalai kan yat kuat kan yat hakalenti ke badai klam kanu ke jing pendik klam kanu ke jing sya. Nyon ben kam tam ya ki para kasih kitu ki jat mendria ki jongi ki baterai hang tu. Amar pila i ki por bamsya kat nu ki la ki hakabai dei bat ka salary hakabai dei bat ka pay hakabai dei bat ki ai kentu ko sarkar bakan pek benia ba hakabai dei begini ki kam. Ni nak kaliang kaseng nim pat song kat adu mentaru ngin yawat ngin dia ka jing sisa ka ai ka na benta ka bah kamiat dong ki pat ba ki jongi. Had men syam senam. Nadu men syam senam ke ba sebelum ngo ini nadu men syam senam bat da ka NHM. Hadu mentah kalau long sistem kayat bet kapat don kanu ka jing yaki hakanu ka benta kapat don ka jing ud dinam dong ki ni kinong trai ki pat ba e bro. Dia balik ke sarkar kambat hi dala dia ya kini ke kam. Balik hab ai kini ki company. Simet. Dalada ke sarkar kala ban penya hi dala dia kini ki kam kalong ke kemen palan. Amar kam suk bat kam sting nak kabat di ke sarkar ke bidai kini ki kam bat kini ki jat berdiri jengi ki baterai hang ni ru kam sting ban ya kendu ban dan kanu ke jing e ro ki layu ban ya keren bet direct bat ki badai pet ki he ki badai pet ka department ka hal. Ini ketiak disebut. Ya bahkan sim hi dala dia aku bai dei bukan ke kam bah teh. Maka kam sting kam tam ya ki pat ba ki ba trai hang tu ki jat beliau jumi ba nomor kani ke kam hel kam dei ke besuk. Ki kam tam banyak ka 108 dai ke bahap mari serum senang masun poi phone lingba kini ki radio taxi ai piap ban pembet ki piap ban monitor bahai kini ki wireless system ki bai su contact vot hap area kedai ban biang ki line ki technical line e bar kedai ban biang lot teh. Jong ni pi mentaru nomor lasai kedai ke financial bit. Ma sisin ba ke financial bit kia kat bala. Kia kun ang tu. Te manu bakam tat ke. Te hakaba ya dei ba kani ka hel nim dei ban compromise teh. Nomor kadai na menta ka law ka jat bendiu ke jong ni kam tampo mibun pat yang ni ro. Kadai hi nam ta baru hi salansar hakabai dei ba ka hel ngim dei ban ya compromise hakan ko level ro.